Hadin ki babun ki jingkeno persya ya UMLA jong komsting constituency Dr. Celestine Langdo na ki pajba jong kejela ba syam lakren halor ke jingi ke balalong hagini kendiat singi ke baladep ya ke balailam da kaseng Voice of the People's Party ban pentemai ya ke bah tungkam tungjam hapo kejela. Hene kasengi UMLA komsning ulalum lalang ya ke pajba nong kersan jong homsning ban penisai pajba ba balai uhap ban mi syaki thup pen mi khubor lani ban mi syaki surok ban peni ya ke jing kersan ne ke jing bom kersan. Ulang bah bagi pajba ki JTU ban lek mi khmat nak benta jongki sying dorbar tawan jong jela un kern bet yekino gino kimat hapo ying dorbar lane khmat jong sorkar dak bami hasurok lane syakilenti sengkin ulapun paw ban kaliang jong hukum nong mi khmat pajba udon bahaya ke jingsungo kitli tang ya ke constituency ke bo mi khmat hendai nak benta ke jelahi barok awai ikut kubor ngampar yo i hang no ro beti ong kine gede ke jingkela ke bangi kuat dengan ong balai ngas ngap jar baru si kata ngelakren katokan itu lagi media andai ngampu aban ong ba ngaru ngadai ban pau ke media ba ngakren nomor balai baru upai ba ulalong sentimental umlang syu ban perkat ke ke babek bat ke bombay ke bayonong bat ke badunong lada pikiran kipai ba ki ong si kentin pikir sanem ya ka BPP nga kersan ya ka jaj bendriu tem de ya ka BPP kai ka bapani onong ya ka jaj bendriu ngan kersan ya katakan tengah ong ipi hadin bala thau ya kena ke expert committee hadin ba unong sya tengan ulah sange nga sosi ban ong ba hakawai gasngi anda ke expert committee kan ong nang ne sekhaman ukasi jaintia bat garo kin sayo tang 4% ya sampara mapi hata kapor ngiyo markat no marlai po mentah kapor bampak penki ngiyo mar sao po tinamar bangila diman palat ban review ke reservation policy ngiyo total nripo ya sammar siteng marlai po dunang dunong na yonong na ngidu nom bat hadin balami kane ka huri hura UMLA na po Raja Bala Dr. Mizanu uong ba ngiru ngidiman 100% day ban reserve day ban long on reserve kabamut 100% na kasispa day ban long open ya barok tilada ka sorkar lane ka court ka interfere kata kajing diman jong u kam maklara te ngam yaro yo u tama kajing diman jong u kam makla ngapai hapo social media hana ki ong dawan silong su Bombay itu khat kajing im jong ki galong kunta se ngi im hagari India kebagidan bunjak kijai benriu deina ta kadaw ngi dei ban tip ka e ngi kren bat kata ka jingkren jongi ka penio onong ne ka pendunong tek sakaway pipe yaitu slide number 5 ini ke slide ke bakhadu kani ke office memorandum kadon kawe ka clause ke bangi ong ka clause F kani ka clause F ko ong at the district level or subdivisional level 80% for either Kasi or Garo depending on the district. Itu ijing ya samjongi Saupo yo Garo, Saupo yo Kasi ha ka district level amdei syu ban pia. Combine lang lada ka dei ha Garo Hills ru ayu mat yo Garo prapo. Lada dei sapo Kasi Hills ni West Kasi Hills ayu mat yo utu basa satu prapo persen. Mlele. Tangba hang tu kadon ke line ke banga underline mo kadek baro kini ngasim na katuka office memorandum kito preference should be given to local candidates residing permanently in the district in which the vacancy occur kikam ki balak hapo riboy district prapo persen ladam don garo bawan tep kadai banlong na kabanta ki candidates ki basa ha ka tu ka district kabamut ki kam ki balak hari boy district day banyo ningkong suwa ki basa hari boy district
Henry yang nepat ubabun warna is kasih hills deh. Dia dong deh. Dia kene ke isu hantu ngathok la jayu berok sikata. Lada nganga keren, mentaka sengi ngamban seban keren. Kiwai ki perlok ki badai ni kiwai ki distrik ki seorang doktor bom ulong komunal, apa dek ubhoi bat ki bom dai ki bhoi. Kam dai gumta. Ke office memorandum te ka ong. Am dai ba ong doktor bom. Inga nga ong nang ni sekmat. Ngan sai kendu i kirang ba sinong ngan sai kendu i ki seng halang tamba ngan long syak tengan. Mo. Nga tengan nom nyale radaka jing syak tengan. Bat ngaku laru ba ngan nom hala surok ladang adun kam ban keren ngan khot meeting ku manga khot ipi banya sai ladang adun kam ke jingerap jong kiseng balang ngan khot iki bangini sai gerabak senong bangini sai ban ong kane ka clause F jong ke office memorandum ka ong ki kam ki balaj hari boy de ban yo swa ki nong boy ngi lale ayu baro sikata ngi klam di mante badai na tak daw ki kun ki kti ki jongi larangi ya compare kinang komputer tama kim step kuma step kinongsor namar balik kinongsor komputer kadan haying ki kun jongi ko anang komputer hablai cha cyber dekadan ke jinge fer amdai bakim nang kisuki amdai bakim tip kim step kar kompar khat kitip Tedai na kane kadaw hakane ka janmit ngakwa ban ong ifi barok kinong Kristian ki jonga bangin ya syai ngaru nga Kristian ya ka jing review ya kane ka polisi amdai na marba nga Kristian balak berngem ka VPPM ngakiran mentakas ni amdai na mar balawan titin dang na po compound jonga em ngakren namara ngasngo ba kaladai ka por baki nong song sinong kisngo tu ka e ka badai bat ka e ka balai ngim dai ban sya alam bakla ha ka jing sngo sentimental ni baki ong lada dai drip yu ba arten te barok ki balai dai ban pedang drip lut kamamut ayu dai ban syok bandat eki bikin man saw ban ai drip kum kata se Dede hang ne banga ong ifi tungin long ki bastat ka hok jongi kandon ka ai ka bangi mentoy baro sikat tangim dei bandu lada ki perlok garo ki ong da ka basuk jai tungin nom ya pia su itai prapo kat ubala kat ubastat unio ta ka basuk pen pendela ngi ki kasipat na lor ba uduk kaspa ka poru kimdam te henry ka hok jongi mo haka kerteng jong uneu baduk ru kita ki baru uspa kisim kabula amdan ba yakran apo ka society jongi ki bateri kam business ki ong uno bakamai palat silak sistem ki kun jong taro kim desu bani reservation kilayos ngau mana ba yakran ni kata amdan nangta lada fidei ki da ka ying kasam ki badon ki jaka ki puta ar akar saneng ya kita ro umdan hoksu te hanre hangi baro kini amdan baikran te menta haka jingya keren bat ka jing dimanjong iba arden hadu menta ka VPP kampat ai da ka jing tho ka e ka jing kela ka baki kwa na ka sorkar hak bay dei baki reservation policy nak UMLA Congress ba saleng uong prapo persen wengno itu isaupo prapo ai bay kasi jantia garo baro ngi pudian tangba ugaro umtre tu upai ba garo umtre tementa laraki garo kimtre mana wan pengai suki kane ka kes ka sorkar ka ongin thau ya ka expert committee ban pe ya kane bat ka expert committee ka nomla ban ya like ya ka mandal commission report baro ka rai hak bayade bat ka
reservation kiba poi hapo high court kiba poi ha supreme court ka Supreme Court ka ong bay kat kum ka recommendation jang ka Mandal Commission report la banbu reservation palat ya ka 4%. Lada cross ya ka 4% kata kalong exceptional case. Henry mangi hang neng idan prapo persen. Kadai ka por bangi dei ban penkelai ka reservation policy jongi. Te Henry kai kata ka jingkela ka bangi kuat. Kemudian bayi keren hadu mentah. Ubah syak tengan, ulah syak tengan, hadu berulah sangai mentah Henry. Naga parti jemu kim pat spell out KA ki kuat. Bahkan kelah haka reservation policy. Ladarun kam kerki ke setang ban ong tuan sepenjap. Te hadin kata wong nga ngin sekindu anda piwan. Te Henry tang hadin sisngi ngapai yapo YouTube kilawan titin hang nemo. Ban kresiutia ya UMLA jong to umsning balai ba umkren halor ka reservation policy. Tementa kasgi ngayeng hang ne ban kren ban pensyai yapi kinong kersan jongi ke parti kongres. Ngayeng hang ne ban pensyai yapi ka ke jing sisya ban ya tainia batno. Ngakwa ba pensyai ka ka reservation policy. Ngakwa ba pinsyay ka kata ka roster system. Bat ngakwa aro ba pinsyay. Ngakwa ba pinsoto ba teng-teng kamyo onong mas ngapjar ban ya kabahala. Ngan sa pensyay kata. Ngilay asam kitu kikot lengkrap pe gini gibadon ki slides. Kitu gibadon ki square mo. Pe haka slide number 4. Ka Meghalaya reservation policy kabala trikam nadu ka khatar tarik Januari kat khandai spa nyaupo ar. Bat ya kani ka jing pentrikam la pentrikam hapo ka artikel ka bakhat riu jong ka Indian Constitution ka clause number 4. Te ka reservation jong ka Meghalaya ka ong kano ka kam sarkar habalai kam ladangi thungkam ni ai 100% ya u garo 100% ya ki khasi 100% ya ki we ki scheduled tribes and scheduled castes but 100% unreserved. Kamot uno ula bania kini ya kane ka 100% lada udai unong song sunong jong ka Meghalaya ula bandai ubihari unepali uyupi uno tangma udai banlong unong song sunong jong ka Meghalaya. Hai kini ki sanpo isnem ki balalek ka ega baja. Ukasi kebamut barok kasi jaintia maram lengam mo 100% ka badai ka bahak jongki habaki tho examin ki pass be bat ki rung sa ki kam ka jongki ka bahak jong garopat 100% Henry Bunsin Kim Ju pass lara dei ban pass 100 ngot teng ki pass tang arpo. Te hakine ki post nam ki balale ka rule jong ka reservation policy ya Meghalaya ka ong lada amdan bapas na katu ka group garo la bantung ni ki weipat kabamut ukasi jengtia ula bandrung ha ka baha ka ba ugaro umpas wat lada ka dei ka baha jongki di mana wa yonong mangi ngiyo saupo plus kat kabakim la ban pas ki perlu garo layo rum na ki khasi kani kalayan wat mentaru la pipek haka statistics mano babuntam ha katrekam sorkar ka statistics ka ong 62% ki dei ki khasi jengtia 62%. Dia kata kamdei namar bangi lalik kini kadei namar baki kelempas ngirung mengi ar hajar arpo ar jayu apo assembly nga katu kopor ngamlong MLA amdei mangakren persya Iba Adelbert hapo assembly ong ya kane ke reservation policy jongi dei ban review no
Kamtam ha ka lat ban lay pule dangle. Professional studies. Andala ya kren hapo assembly ki badon hapo ka sorkar ki yatep bot ki ong ngim priang ya kane ka jingkren jong UMLA wadon burong. Di ularen te henry namar balayak tai hapo assembly kadon ka way ka kong garo ka bakerteng ka zenera marak namar balayak kren hapo assembly maka kalik file case hapo high court jong ka Meghalaya. But hapdeng jong ka jingya tainya hapo court ka high court ka ong kumno kala banlong baha Meghalaya kadon ka reservation henry kamdon ka roster kadai ka register di namar balayak tai ta iba adalbert ka ay ka ngiyo ka roster di mentang ngakwa ban keren kendiat ka ay ka roster mari ayo ya ke independence kat kendai spak sau punyo haus nem kat kendai spak sampulai pipe ke tu ke slide number 2 mo kadon ka kaka kalelkar commission kabala ai boreka kung ka commission ban ai jingmut kumno ban yarap yakine ki basadin hapo India bakin kiulem tikane ka kaka kalelkar commission kala ai ka report ka jongka hausnam khat kendai spa sampusan henry ka lok sabha hakatu ka por ka klem priang bakila kentai hausnam khat kendai spa andru puwe hausnam khat kendai spa nyo pu kendai pan hakapor balong prime minister Morar G Desai ka parti jong kadai ka Janata Dal sasisin pan uong ngi dei ban bu ya ka commission ka ban pe banwat kilat kilenti kumno ban kentiu ya kinong India ki basadin but ya kata ka commission lai kerteng ka Mandal commission hausnem kat kendai spa prapo kila ai ka report but kata ka report ki ong ka Mandal commission report but kane ka Mandal commission ka suggest sa ka sorkar badai bandon ar ponyo persen reservation quota na gabanta ki balong socially, educationally backward classes. Socially, educationally backward classes. Te hagane kapor na gabanta ki scheduled tribes but scheduled caste ladon lupa ka reservation ka ba R.1%. Te nalor ka R.1% na gabanta ki scheduled tribes but scheduled caste ka Mandal commission ka ong sa R.0% na gabanta ki weipat. Tika total kala apoy siya ka saupu kundai 0.1%. But they hakini ka por bagi babun hafnam ka kundai spa prapuway prapuar ki babun magi nong pule ki la ya persya ikane but kajing persya jongki kalong da ka bathang petrol ya de mo ban peni bagi persya ki sya tangan but hausnam ka kundai spa kundai po aku tu kopor ngakan mau ngaro kada don hapo college Saint Anthony's ka sorkar jong UVP sing mo kum prime minister ka ngin pentre kam no ya keneka Mandal commission report but recommendation kum ban riu pau ngot ki kun samla sedrang bat kitei katin pareng ki ong self immolate kila thang yala de daka kiros daka niang sarak daka petrol ban persya kuman riu pau ngot kilayap ars pa ngot kilaman saw te henry kata kadai gawe ni kidaw bale baka sorkar jomo VP sing ka kalam no haus nem kat kendai spa kendai paway long prime minister UPV Narasimha Rao na ka congress ka ong nalor jong ka jingong jong ka Mandal commission baki socially backward educationally backward they ban at sakaway ka kintin ka baong economically backward but lasdang man pentri kam ya kata ka Mandal commission report haduk mentah kai ka jing mentoy jongi baru si kata kalong ba ka reservation policy jongi ka sedang nadu usnem nyopo ar kat bagane ka Mandal commission ka sedang nadu usnem ka knai spa prapo balem dan makta ingi baru si kata namar omnon bayahe niya bayabalan
lada don baya balan baya heknya kata ngiladu ya ke bangi don ru. Kai ke recommendation ke slide number 3. Kitu ki persya ya kene ke reservation ki ong ke reservation system ka penpia ya ke imlang salang jongi he ki arteli ki group. Kawai kedai ke backward group, kawai kedai ke forward group. Ki ong ru ba ka kas lane ka jaj jong pi kam de ban long ka daw ba pi de ban yo ke reservation. Te Henry hadin ba mi ye kane ka mandal commission report. Mano ba de ban yo ke baningkong ki backward class. Kabaar lada pilong inadequately represented in the government. Kabamut lada hagayo kami o jam sorkar piduna pelat kibriu na kakur na ka jai benriu jompi ki batrai kam sorkar kita kidi banyo reservation bat kabalai ki basadin hagayo kakot bat kani ka commission kala airu ka suggestion ba ka creamy layer mat wat manta mengiu kasi jentiaru kidon ki badon kataka yo kakot kapule dang le kemi kepa gede ke officer kayo kakot jongki ke bahe kum ya kita amde issue ban ai reservation hangne ke ai recommendation kumno uno ubriu ubadon ya ka constitutional post kemut ladau kepa jonga ubade khasi udai ujat sapok kakot ngade kun khasi ru namde ban yo reservation kamu ban exclude yaki creamy layer. Kabaar ladau kupa udai class 1 officer. Class 1 officer kamu kupa jonga udai UMCS. Mo uyok promotion banlong IAS ulalong class 1 officer. Dai su banyo ka reservation nakamantagi kun kiti. Henry ngi mdan check kita baro. Nangta ladab argun ukpa bat ka kemi kidai ki class 2 officer kita ki kun ru kim dan hoksu banyo reservation mangi ukasi jengkia nga kwa ban insist biang nga kwa ban beteng ya kata ka jingkren ban pens scam susu ban ong bangi kamyo nong hakapor bompat don ka roster tiya ka roster pat kadai ka rule kadai ka rule badai bandon ka roster dei na ta kadau ka high court ka penmi e ka order dei ban penmi dei ban bu e ka roster mena gini ki kiniat sngi kadon ka jinglai kam hapo high court hapo Meghalaya ha social media baro la palut mo mobile jongaro kadon babaro ki bathap kam ki dei tangi garo sudah ka jingli galong balik ki labu ya ka roster system but haga jingthung kam ka bamenta ka dei ka pali jong ki garo te dei ken bakal list baro ki kerteng kimi ki garo haga next lada ka lak sipo sapo high court lada ka pali ka dei jong khasi jengtia baro ki nong apply ki dei khasi jengtia kata ka dei ka roster te mentang ini kerana ka reservation policy ban review ya ka reservation policy tolak ka bomon ya ka roster tidak ada feedback itu ibadon kolom semua ngasu baro kini ki bangapen EUP lada pilih apa website su type ha mobile jong sibit dawai ka meeting ka Meghalaya State Reservation Policy pio ya ka policy pio ya kini ki annexure baro khoi ki rosters kadon ka 10 point roster kadon ka 20 point roster 40 point roster 100 points roster 204 points roster kibabun magi don ki roster katkum ka size jom ka department tementang ini keren kindia ngasushimi example ibalong pedeng da kaneka 40 point roster system baro kipat ba habakiwan baki keren ki ong ngi kwa baka roster system kan trekam prospektif kamut nang ne sakmat ka sorkar ru kala menjur
Kino ki department ki badon ye ka records. Kat nongot la tungkam la da biang ka records ki syu penderung hang ni. Mo kan pen inuk sai pi. Hakatu ka column number 2. The PP serial number 1 to UR kamut unreserved. Number 2 serial number kadai khasi jaintia. Balai de garo basawan khasi jaintia basan garo bandriu khasi jaintia banyu garo bapra lawan biang ke unreserved kategori. Kabamun subuh menta ngini keren kindia lada ka department kadon ya ka record ka barim kin sama khangni subuh haus nem khat khandai spa prapo lathumkam subuh serial number 1 yo unreserved kintik hantu unreserved hagabaar khasi jaintia subuh hag serial number balai dei ka baha jong garo tangba hak tu ko porum non garo bapas undei u khasi kerten tangba kin pendaftar subuh ha ke nomor ka bakhan riu subuh hadu kan nomor ka bakhan riu urungu khasi jangtia tinang ni sakmat andangi thung kambiang hakane ke department nomor hane la tho name of the post total cadre strength hane haneng mo tingau ngi pi mene ki post ki barim la deptik baro ka poi ha serial nomor khandriu next subuh hakane ke ju ke department ka light si post ka serial number kawan garo denum deng kabomo wat ka advertisement ro kin sa om ubala mantap udai tang ugaro namar balai ka so roster point ka ong kadai ka pali jong ki garo tila da kadon ka post arteli kin advertise arteli kin ong kawai kadai jong garo kawai kadai khasi jangtia mo te kane kadai ka roster kabamut jayu habalawan ka roster haka khatnyo mane nga ong ipi kin advertise ubala bantap dai tang ugaro mensua habempat dan ke roster like sipo suruh barang ni ya tablu bat kasi bat garo bat jantia bat mo tika jingwan kene ke roster ro kinatip ngimla syuk bantap hangno bomla ban pas ki garo ngimla syuk bantap mentang tika jing eta ini aga jing balanya hapo assembly kapeni onong na kapendu onong ni ingi ha kapendu nong ha lada amdan bayak tak ha assembly ka roster kampat mi kat ha ka caka ka ba ugaro umla aban pas ngi thab baik daki kasi namar balai ngi lada kalait ka pos totally uba pas ars pak ngut nakadaw jong ka roster ngangam om ngi du nong ka ba jongi kan dei ka jongi te handre lada kamdan ka roster ya ka bomdei ka jongi ro aba kimpas ngi yo mangi dak ter balai ngasim ya kane ka 40 point roster lara pipek hang ne ha serial number 40 ka serial number 40 kito order scheduled tribes and order scheduled caste andala poi ka jing thungkam hadu serial number 40 kane ka roster kan sedang biang na serial number 1 kabamut kaju ka sistem kin sabut biang ter anda kakut kata ki sedang biang apa tumai temene hakane ka roster POE ba ki briu ki baduna department persons with disabilities kim don rang ne kano ke department bat ki post ka ba kine ki briu baduna department kila bandrum ki hab ban bot ya ka 204 points roster system. Hakata ka roster system lakdeo hakano ka pali kanwan ka jong kibriu baduna